Kaswasik agro machinery kawanra shapi ya kikor kibabunjat kiban pensuk bat penstat haka kamrap kamrang jui. Kini kikor kikentup ya ka mini rice mill kiban pensuk haka kam teliat kaba. Kapadi tracer ban pendon kam haka basyok kaba. Ka power tiller lengba ka company ka benanam ka Comaco company. Nang tasa ka power tiller na ka company ka ba Kamslem. Ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lem bat kiwe ki jadkor na ka benta ka kamrap kambriang. Ka Swastik agro machinery ka Don Harani Market Beltola Tinyali Persya ka hotel Nakshetra. Na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini ginambo. Kariboy Area Welfare Association kabari kawai na kisang Tremon Songha kabadan hapo Kariboy District kabala jutip kerteng kum Karawa kalalong shisha kaseng kabatri shirham nak benta ban kentiu ya kayo kakot kakya bat kejinang jingtip hapo ke district kalong ru kaseng kabala itu da ka sarkar jilla bat kumjuru na ka sarkar kami menta kasngi ka khan trik ubanai me arjar khatpra kalapun kutno ya ka training kabala penlong baro sitayo ha ka jing trelang rengkat bat ka CBTC na ka jilla Assam research person jong ka CBTC kilwan ban ai jing hikai ha ka baidai bat ka komshana ya kibla shana da usit bat kumjuru ban chana ya ornga da kisit Haganek training lawan ban simbenta da gilong kami jongga them riboy da gijing smilanti ban yo ya gijing nang jingtip bat ban imjak po da kene kam kiri rong ba kibale don lang hagane kasngi kilong uba obirani ubalong director jong rawa uba S Shangdiar secretary rawa ikong Irene M Moksha coordinator rawa CBCT u assistant manager technical CBTC master Peranandan Mali bat uba Rocky Morwen ubalong urmo sunong jong sunong umsning Tena kalian ngajonga kumurang ba shlong haga ni gaski na shimini ka kabu haga bangan ai khuble ye ba rani kumunong yalam jong Karawa tingala ong ba banikong kolong ba ka Riboy Area Welfare Association pitip ka diga seng ka ba kentiu ya ka imlang salang haga shlong ka thaw ga jongi haga dong Riboy ga jongi Karawa ka dika kalinti ka ba baro hapo ka jingalam jongi ba obirani ngi bakadon shibun ki ketika dia ketika mon kabakan ai ban kentiu ya ka imlang asalang ka jengi khambun sin ki bun ki we ki association ki basumi ki jano ki shuwan tang kumno ban penbit ya ki nong song shlong ya ki pat ba hanre ha ka bukut ka dei bik tang kumno bakin kamai pisah nganut ban ong hangni bakar Riboy Area Welfare Association nadu per bangadang kelung hadu mentah bangala shimti kamshnong nganut ban ong ban sakhi bagade tangkani ka association kabalale na ka mentah ka dong bat ka them Riboy ka jumi bale ya ka Riboy Area Welfare Association lai thu nadu ka district nadu ka state ka jumi bat nadu na po ka central government lai thu ya ka bagade kata ka association ka bayat ya renti bat ka batrei hok tengah soban ong na soban ai ka jing khuble ka bakraw ya iba rani bat ka team ko jungi ila long ku shisha orang ba uba petin ya ki khun samla khamtam ya phi ki long kemi khamtam ka ni ka sngi ka ba khatsan sngi ka ba philawan ban yo kata ka jing hikai kumno ban su ya ki ni ki pla bat ki jing prankam lengba ki ka ni ka sit ka ba hakalian na jungi ngisong be ni don ki sit tang ba kumno ngin prankam mensuang itip baya kasi la susnatang ban susna ikikot Henry menta lengba kani ke top technology ke batmai hapo ka jingi trelang bat kani ke Ken and Bamboo Technology Center Bernihat la sponsor lengba kan NEC tingilala banwan ra ke na kermen ba phiriken mau ne em haga Red FM 93.5 uba mani uong ba manik mo let sayo ra da kapla yo da kapla plastik Ting menta ka ka ba kani ka lengba ka rawa lengba kani ka khatsan sngi hapo ka jinga trelang bat kini ki officer ki bawan mi napo kani ka jaka ban shina ban hikai ya kumno ban penmi ya kita ki pla lengba ki si na kermen ba ha ka we sngi sahalang inong ngin let sayo da ka playo ka basna na ki si bat manu basna ki long kmi ki jongi ki bayo jing hikai na kani program ko khatsan sngi hapo jingalam jong Karawa dengan kitbok kitrang ya iba rani bat katim to ai ba phindang la ban tre shirham ban nang kentiu ya ka them Riboy ka jungi
ba phinnang la ban treshit ham ban dangkin tiu yaki khun samla ki jongi ki bandan kam dan jam bat kumju ra yo ru yaki longkemi amar khambun sim yaki longkemi la ong dei tang ki ba hap an pet haying ane ki ban hap syong ying rega jingdon jong rawa bat kani ka program kum kini program na kermen ba ki longkemi kin yeng hala jong ki kijat ha kajing yalang ba punkut penwai no ya kani training layo ya kajing kren na urang ba senang jong komsning uba Rocky Marwen bat kumjuru na u director jong karawa uba Obirani te masuk ide desi bet kalau seperti bakra ha nomor ba lipat jiwa hi ku dia su kai te kalau ke ke sa ba ha ba jui ba ni yo kai bakla ba pada company kisin apa dia ko design ko ngi so ki ko ski pro ha tu la ba lai kai ni te kalau jing betul ke kuat yang kam kuat sendek beriak ha sepanjang ini kan te strat sibuan bagila dalam hidup training Aru kadan juga masih jadi tinggi. Yang tak setiap ini aku akan dan kamu tibet tadi. Terus setelah pola ini ayah stop lain ayah di saya bukan menunggu senai ini. Menunggu dia ikut kalau kiki jemput. Dengan macam tu usai berpilih itu balik tangan. Dengan kami plan menunggu ID saja ni. Kalau jemput take itu. Jadi lah kan nang penlihat banyak tentang lakai tu nang. Lah ikut tu lah nang tu kan hidup saya tu, dia isi pun cuma tu, longgang hidup saya bah, kayak ni kuno bagian so kuno begini kayak lagi begini, lalu dia lakban dia hanya hat ni ke depan lakban, sengdal dia lantang yo, seng by seng dia lantang lagi datang, terang ikan berambil lebih banyak. Kayak gitu, susung waktu orang itu hat ikan, yang sekarang macam tu bakal ini penting kita. Kalau macam tu bakal ini. Macam tu dia bagaimana training yang ni kalau ni Superman mau banyak anak bantu ikan kita, dari lada kemudian ketika training teh ngim dang, dan ngim tip. Te baru si kata kikam ayu bapi trai kita. Baru si kata teh ngisu syang ayen. Syang ayen. Habang adin maklayo kena training ke pinle nang niskma. Jadi kuat jami teh kuat medala. Dala nang ba masuk kini ki training ya kini ki back te kuat ban yo kajing metai ban bagi su hi ki back bagi yo mandi mah manta kumbakat saus ni di kondok ya kena training ban su kini ki pla ke bangi penmi nane gede ki balasena na kisik boleh ni pen longnya kena kejing temu ban su pla kisik amar abang ni kena ke perthai ne ke juk jungi menta ki la jelai plat ki plastik bar kejing jelai jong plastik kala ta sebun ya kamar yang tengi la lembaga jingya dei perlok bat ka CBTC ka kenan bambu technology na pro Assam ni wanra ya kena ru ka teknologi ban po mekhlya jungi khamtam ka district jungi ba ngin kentiu khamtam ya ka yo ka kon kilong kami ki babun abang kim don kam don jam kisu im la ke jing kerdu jing jar jing kim munsim henry habang ila persang ban ai kum kini kila ai kinja terling kade ka buk syari ki bakin im khamtam bakin kersan lam ya jing gesim ai ki gesam joki ban ya rap ya kepala ne ya ki gesam bakin ya ka jing dai kata kade ke jing tu nalor kene ni donro sakata ka jing thang ranga nakisi marusi uday bakan rei ha ko ribai tisti enrei ha kisnam jo manswala super sat AOC don ki badi UC tang arko le potengka bala suki yak ta kisi sa Assam ban pensna kot sada bat ta enrei ki babun ku disi pade ki la sosade manta da kena ke teknologi jungi ke bangin sa thang rangai penlong rangai usik what iwe isik un khadu inum sa desu pi jeng toy kolong bakra ka une uranga jung sik ulong baram dor hadu rata banengkong ulak ban kondok ya ulong kum kerja konduktor ban penmi ya ke elektrik lang bau ne uranga jung sik ya ka ating jung ka electrical la penungkam la upsi kita kena gue baar habisna ya uranga nakisi kinong syat
lana kinong punong kami tu kim don kam ban kuslaya ya kata kajing sat khamat ana kajing syak tedam dan tedam e kare smokeless kene ka teknologi kare batmai ka kata dengan kermen ba kene ka jing persang barit jungi na ka organisasi jungi ka rawa kan yarap ya kilong kami bat ya gitu baru sa ki bara don jing temu ban semi kam jam jam kat nomhut kilong kami ba ki bawan sim bentah kan ka program ha kene ka jing su pla ki don arpusan mun hang te ha ka ba ni sna nga ki don arpon te kani kar kom so pla ka dei ka ba phio jing kai na bahar ne ka dei ba ka baladon tandai nang ni kene ka jing pen don kam ye ki sik ka dei ka ba nga dalade nga sa lupor banwat ya kilat bane kita ki buit batmai ka ngasu lek aten si bun ba ki training khamtam hakba ki penon kami kisti ngala jupoi sa Bhopal sa Delhi sa Bangalore si simenta ya ki program ki bai kran se phang ji mentoi kisti te nala dia nga perkhat ba ayungan le hari la jong tingi warna da kene ka teknologi ki buat mai lengba ke jingrap na sabar dan nak liang ke sarkar ka donem ke jingrap na kamta kene program ke ba ki belong kelompok mentai kene training ru la sponsor da ka NEC North Eastern Council kemot ka bai bam jungi mo hot ki kem la banai bai sni bai ri ka bai bam hi ka sa ga bam la ai ki na ba ka jing sponsor ban ki raw materials ru la sponsor na ka NEC Saya kumbang itip ba kini kisi ki dei ka copyright jongi ki tribe ho heng ni te kum na kaliang jung phi ki ka organization ka don name ka jing thumu ban pun long ka we ka trademark lan ka kanja ka ba pin register el jong ba ki we ki no myo ka copyright kum ba ki le ki asame usil wong mo ya kene lang ba ka ka ngila register hapo ka DIC naga rawa yang arista poka DSD haka bangila ban penlong ya ka kunki trade alangila penmi sipun kini ki produk ngin ai da ka trademark macam ba ki kimla ki we pat ban shu let's say ki thik ki pla jungi kin ai da ka trademark chu ki kimla shu mar bale ngin le na ka trademark chu ke ga khubor ka ba phi don ban ong long ba ka ne ka channel jungi ya ki paj ba ki ba pe kam tami kilong kami bat ki no samla ki bam don kam don jam ka thong ma kongsan ka jungi kam tam junga simat kalong ban rat ding khong ya kita ki sautli kitma thma ban kong ban rat ding khong ya ki jingbi jing bom nang tho na pule ka thma ba ar ka ban rat ding khong ya ki jingdu no ka jing bom yo kam yo jam katma ke balai banrat deng khong ya ke jing syak fiat bai katma ke basau ke dei banrat deng khong ya ke jing pang tekini pro sautli mantangi don kathong karawa ke tre ata ka dong ka pat bagi nong su nong ki bopej ban bai I ya kane ka khabar na ka Ribhoi News kin kersan lam kin ai lam ka ti ka mon ti ka yang ya ka organisation chungi habangi prolongi program bat hoi adu mentang nyem ju du mensim nomor kirang ba senong bat senong per ki ju ya senrang rekat ni nomor balai kai ke ba minit mu ngi ke dei nam ta ji to jo pai ba te ngai ku bleke nya ki nong senong bat ki pai ba boro ji ba yo I la se yangi bat ki skeu yangi pa ken so ha ban kersan lam mo bat ban rat deng khong no ya ki ni sautli ki badon apa ka district Boleh